Ka jingseng samla kasi Jaintia Presbyterian Synod sepngi ka don ya kene ka program banwanra shepi ki para benget bi baro lem ru ya kitu ki ba ban ngap bat ban pet lengba kene ka Good News TV ka badon banwanra shepi ka khubor jong ka jingpen na ka ktin ka bakhoj ka jong blai ngashim ya kene kapor ban pediang sngau bha ya phi baro ki para benget bi lembat ya kitu baro ki ba ban ngap bat ban pen ya kene ka program nganget bakan long ka jingker khu bat ka jingmen toy na ka banta jong phi haba phi ngap ya ka khubor ka ktin ka jong blai lengba kene ka program ublai unisnei ban ker khu ublai unisnei ban don ringkat lembat phi lapidon haki ying kesem lapidon haka nuk ke jaka kabapila ban pej kabapila ban sngap kan long ke jingmen toy na ka banta jong phi dongin yeshim banta lang ya ka ban shakri yo blai ha ka bangan puli na kani kaktin ka bakhot ka jong blai ba hadin kata kan sependam ha ka jing duai ka benta bangadon ban puli na kaktin ka bakhot ka jong blai kalong na kasam ka basau phon riu ka dekhot ka baning kong ter kasam ka basau phon riu ba ka dekhot ka baning kong ter ublai ulong ka jakari bat ka bor jongi ka jingrap bahajan ha ka jenjar namar kata ngan syeptieng la ka kendau bat la pen ki kilom hapo ka duriau la ki jongka ki kerhu bat ki la ki lom ki win namar ka jingat jongka kadon kawa ki tu jongka ki pen kemen ya kan nongba ublai ka jaka kentang ki tabernacle ubahak li tam blai udan hapdeng jongka an ampen khi yaka ublai unyarap yaka bat kata dang step ru ki jat ben riu ki lakhi bitar ki hima ki lakhi win ulapen mi yala ka ktien ka khendau kala no utrai ki pat udon bat ngi ublai u Jacob ulong ka jakare jongi ali tukmi ya ke jingle utrai kat nu ki jingken ja bola penlong ha ka kendau upendu ya ke jingle thma hadu ka bakut ka kendau upen ken ya ka renti bat ukdia no ya usum uthang ya ki kali ya pom ha ka ding tos ngap bat tutip bangalong ublei manga on pen kentiu yang hap deng ki jat ben riu on pen kentiu yang ha ka kendau utrai ki pat udan bat ngi ublai u Jacob ulong ka jakari jongi ngene pendam ha ka jing duai kokpa jongi ubap neng ubalong trai jengki met bat ki mensim ngiwan hajan jang me ha ka ni ka por ya ka ban aingu yeme namar ka jing ba ka jing snei ka jing kerkhu ka jing bha ka jang me ki bang ngi ngimla ban nyau ya ka jing ai ki ba kordor ka jang me ki ba melapen pau ha ka jing ka jengi hadu ka ni ka khlip mat ka ba menta maya pen pau ya ka jingdon ka jang me la shisha ko kan rat ngi hap deng jong ka por ka ba ngiem hap deng jong ka por jong ka jingale henry melong ublai ubayo bat wa pet nyala ka jong ka khet na ka banta jong i wei ki belong ki jing thau ki ba kordor ka jang me mem shem la no yangi meri mesumar yangi mebetin mi alam yangi haman la ka wei ka sinjam jong ka jing ka jangi kumni atrai ngi don ya ka banwan hakmat jang me ban kerpat ya ka jing snai ka jang me na ba khlem ka bor ka jang me ki jing perkhat ka jangi ki jing le ka jangi ki jing kran ka jangi kimlong ru ko kanrat kum tangi wan ya ka ban ti hakmat jame bado men sim ba kho jame uban the buk hap deng jangi aki para men sim ki ba kordor haki khon ki ba ki jame yarap ba me ko kanran bangin ang la ban pen scam ya ka jinga dai ka jangi ringkat lembat me
wat I no ku kan ra tanga ka bor ka bakan jabriu ke jangi thong ye ke tan rai ke jinglong riu blai shan sharp de kasnam ka bakodor ke jame bangila ban pen I tho yeladi bangilong ki khon ke jame la ka prathai ka mat ke jing e la ka prathai ka mat ke jing le henringil ngos kem ku kan rat ba me madon hasanda jangi yarap yangi ko kan rat abangi em hap deng jong ke ka prathai kham tam e akini ke sngi ke ba menta ka ba ka bor jong ke jing pang khlam kakta ya kan nong ba kakta ya ke jilla ya ke ri bat ka prathai ba ro ka wei ngi em hap deng jong ke jing lingo ngi em hap deng jong ke jing le kumno ban job ya ke jing pang khlam ka basar ya ki briu ha ka prathai ba ro ka wei ngi duai ken ko kan rat na mai kata ba ka ti ka bas bun ke jame kan nam I no yangi kan yai kner ban yalam yangi ban betin yangi kan da kan ker yangi ko kan rat na ke jing ma na ke jing sniu ka batur persha ya ke jing em ke jangi ngi duai ko trai ba menes nei man weng no par ya ke jing pang klam ka badon ha ka ri bat ka prathai ba ro ka wei basa shi sin pat ngin yo ya ka ban im lai lut ngin yo ban shekri ban mani lai lut ya ka teng ke jame milong ublei jangi bangi long ki khon ke jame me siu spa yangi da ka dor ba ka snam ke jame me pen im a yangi trai na ma kata tu isnai ban ya rap yangi lap deng jong ka por ka ba e kat ka ni medang pli pat kalat yangi kumno bangin pen priang ya ka khubor ka tin ka ba im ke jame haki paramen sim ki ba kordor ba ka long ka jingbam ka ban te ka jing im met bat men sim ka ba long tang makahi ka khubor ka ba bha ka ba ai ka jing kermen ya ka jing im ka jangi ongi shania bat gi boti hame ku kan ran ublei ubakan rei ka jing I bat ka jing snai ba men the bok sa shi sin da ka bor ka jong men sim ba kho jame ba ki khon ki ba I ki jame en ya mat ka jing trei ka ba fly ka jame bangin ya im ring kat lem bat me hot wat up ding ka jing e ka ba kat ka ni ngin ngaus kem ko try ba me ya da yangi ba me don ring kat lem bat ngi bat nam I no ko try tang hap ding ka jing perkhat ki ba kan job riu ka jangi henry ai ka jing shai ka ba kan job lei ka jame kai ka bangi dei ban le bangin nam kin ran no na ka ba but ye me henry ngin ya is no bat ngin ya im ban shakri bat ban le ru tang ya ka mon ka jame hi ya rap ablei lo jong shakri ling ba jong ke ni ka por badon ye ka banta ya ka ban pendep ye ke ni ka program gerpang ha ka ban sam ban yes lok ya ka tin ka ba khut ka jame u shakri jang me ulong ayu te ko try ngas ngau tho ya ladi bangam long ai ru em la de klem ka bor ka jang me bala de klem man sim jame ki ai ke baro ki bambi no na ka sintur ke jang aku mu breu ki long ki balen ai henry pens le do man sim ba kho jame ba ki khubor baro ki bambi no na ka sintur ken long ki khubor ki bante na ka banta ki jing em ki ba bun bang nang la ban yai em da ka tin ka ba em ka jame hi to ker khu ye ke ni ka por ka barang sa ka bang ni ban pendap ye ke ni ka program da ka bang shania bat ni boti ngi IT tang ha me hi ha ka keteng ke jong jisu ngi duai amen temen ta pat ngin yo ya ka banes ngap bat sha skor lang ya ka jing rwai ka ba kerpang da ka jing seng samla KJP sinat sep ngi ka kerteng jong ke jing rwai ka long milong kalenti ai ba kini ke jing rwai ka ba kini ke samla kin rwai kan long ka khubor bat kan yarap ru ban nang kershan ya ka jing im ka jangi ya ka jinget bat ka jing im man sim ublei unisnei ban ker khu baleng ba kini ke jing rwai kan nang penrehem ha ka jing mane ka jing shakri ka jangi yo blei She
ban penhun yaka jingken mau kawan ya surbat ren hanga yala kamen sim na penpai shaka suki pasuki ngayo ma jing jatan eryong jing kuslai ki pet no nanga jisu melong kalenti jing shisha ba jing imde jing ho shisha ngayo haba ngaya tan bat ne bentang asau tu badai tang ujisu ubalapan ai jing hunda shisha kiwei kilenti laki bang laki jan kin kut no baro haka jing tala haki jing kula ka jing I jong ublei kanong rimbas kem la jing im ngante ha uningan yo ka jing im bajanai ka jing im bada da jing so kenjai jisu melong kalenti jing shisha ba jing imde jing hun shisha ngayo haba ngaya tan bat ne jisu melong kalenti jing shisha ba jing imde jing hun shisha ngayo shi juno ngan yat bat ne shi juno ngan yat bat ne Di benta pangin poin sya ka benta ka bengin yo ya ka banes ngap bat sya skor ya ka khubor ka ktin ka jong blai ki para benget beit baro lembat kitu baro ru ki bait ban ngap bat ban pej ya ka ni ka good news tv sa shi sin ngas ngau ya ka ban ai khublai kerpang na ka benta jong phi ba phila ya ka ban pelai ya ka por ka ba kordor ka jong phi wat hap deng jong ki kam ki babun ke ba pipi don wat hap deng jong ki jing ke ba pipi mat henry ai ba ke ni ka khubor ke ba pipin sngam kan long ka khubor ka ban kershan ya ka jing em ka jong phi tongin ai ti hau blai tongin shania hau blai bau blai unis nei ban ker khu ba ki ki baro ki khubor ke bangin yo sngo kin long ki bau blai Ukraine na ka banta jongi ka khubor ka bangadon banwanra hakende ka por ka long shaphang ka phang ka bangalabu ka long hang nu phin buri yaladi kata ke di ka phang jong ka khubor ka bangadon banwanra shaphi hang nu phin buri yaladi ka kitab Genesis kalanong ka balai ka dekhot ka ba shipho ka ong uti ula ong ngala yo sngo ya ka jing sawa jong me ha ka kper ngati ngala shep ting naba ngala lingkhoj bat ngala buri yalade ka kitab Genesis kalanong ka balai dekhot ba shipho kaya tho hangi ya ke ni ka jing shisha ba ubriu uba ublay ulat hau kerpang ubalabu hakak per eden penban udon ka jing syap tieng habau yo snyo ya ka jing sawa kabawan hakata kakper uyo I yaladi ula snyo tho yaladi bat ula tip yaladi
kumno ulong. Namar kata umnot bantor sa persya jong kata ka jing sawa. Ong kedi kaktin ka jong blay. Ba ula buri yaladi. Kalong ke kabawan kaba penlingo yang iban perkhat. Kat kata ka jingle kabau blay ula ai hau. Ba unlong mau unong turay unong sumar. Hakakper eden penban ukentai ukiar bat upet jengai nau blay. Upersyang ban buri no yaladi nakmat jong blay. Hapdeng jong kata kakper ulej syakini keding ban buri yaladi. Para bengej biit namar kata ngawan ra hapdeng jong pi ya kini kaphang jong kini ka khubor kababu hanga hapi ya kini ka jingkli hang no pin buri yaladi. Kata kalong kaphang kabangadon ban wanra kum ka khubor bangine pusan ban perkhat lang. Hang no pin buri yaladi. Kajing buri kadai kawai kalat kumno banyale lani banyada ban light na kajing ma na kajing syap ting. Kajing buri kadai kalat banyada ban light na kajing ma ban light na kajing syap ting. Habangi syap ting ngi persyang ban buri yaladi. Haki babun ki benta baki wei kin namla ban yoi lani ki wei pat ke bor ke bathau persya kin namla ban syem. Haba syap ting buri yaladi haki krem haki kro. Pet syaki klau syaki betam. Pet nak wei ke jaka syaka wei pat ke jaka tang ban yo laj im. Ngiem hapdeng jong kapor ka bangidon ya ke jing syap ting ha ka jing dai bat kan ke jing pangklam. Ka ba ha ka jing dai parabriu ngi haban kiar ngi haban penia jengai. La da long ka bala ban si shong khop ai ki yeng kesem ban nami syaki syamadan lani ban ya lumpat ba. Kadai kapor ka bangi ban ngidon kam ban buri yaladi hapdeng jong ke jingele ka jing syap ting. Kapan long yangi bangin buri yaladi. U Elijah unong yathu lupa jong blay. U hap ban petri yaladi. Namar ka jing syap ting ya ka Jezebel katnga u ahab. Kabalatmu ban penyap yu. Haka kitab kabaningkong kisim kalenong kabakat kendai kadakot kabalai bat kabasaw kaong. Bat ula pet no namar la ka jing im. Ula lech shisngi lenti syakari klau. Tiba ula poi hakata kasinong hapa uding ratam. Bat ula duai nakabenta yaladi baun yapno. Minta atrai tu shimno yaka jingim jonga. Ngiya i hang ni yau briu jong blay. Ubau blay ula jit yu henry udon hapdeng ka jing syapting ka bajor. Uim satang marway ban ngej hau blay. Ki babon ki way pat kim shim don shu ka jingej lani pediang yau blay wa im namar kata Elijah ula don satang marway ban yeng yale persya ya usim ahab bat ka Jezebel. Day hang di ba Elijah ula syapting bat ula petri no nakmat ke Jezebel. Kata kanang jur ke jing syapting. Wat lada udon hari klau. Kam ai jing singan yu. Uri hapa uding ratam. Hang niru kam ai jing suk yu. Ula shim ya karai ke bakun. Udwai syau blay. Baun shim no ya ke jing im jongu. Hang ni ui bakan di ka klau ka ba ula petri kam ai jing singan yu. Uding ratam uba ula ri hang taru kam ai jing singan yu. Nang ni ula shim ya karai ban mi no nakani ka jaka bat ban pet syaka wei pat ka jaka. Elijah ula mi no nakani ka ri klau ba ula pet sya ulum harep
ban lek ban buri yaladi hang ta hakakrem jong ulum horep u berkat bahang ni hakakrem lesi kaladai ke jaka ke babyang bangan buri ya ke jingim ban lek na ke Jezebel ke batwet ban penyap u Elijah uloyo i bakeni ka krem ka badom kalong ka krem ka babyang ban yo laj im na ka kti jong keni ka nong shun Henry ublay uwan ban wat ublay uwan ban kmi u ong ko Elijah mile ayu hangni mi no na keni ka krem balay mi shong hakabakum keni ka krem ko Elijah mile ayu hangni balay mi shong hakabakum keni ka krem kabadom ka krem kabayong milong ubriu jonga ubala jit ujonga penban me shepting me pedri hatu kedi ke jaka ke ba mi shong kan ayami ke jingim kan pelat im yami mi no na ka bakum kedi ke krem para benget beit tang namar ke jing shepting pet kulmar shani batsatai sngau kumbala dari hakaklau ka khlau kan pelat im ladari hakrem sngau kumba kata kakrem kan yada na kinong shun la ne ke jing sniu nang ta perkhat ban phet sai se ka wei pat ka kan hun le si ka tai ka wei ka kan hun ka ba kham biang kan yada ka ba kham klan bor kala ban yada ban pelaj im henre hang ta ru ndon ye ka jing hun am don ye ka jing suk para benget bi ka jing kali ka long yanu Pien kam shepting. Yano ngi kam shepting. Hatungi shepting ye kene ke jingpang klam kabadon hakari bat kaperthai baro kawai. Hatungi shepting ye kin nam sniu ki ban saja ki ban nang yai ja na kawai kapor sa kawai pat kapor kat bakum ke ktin ke jong play ke thu. Hatungin shepting ya ke jing sen shar ye ki an ki basen shar yang ayangi ye ke ribat kaperthai. Ke gospel Matthias kalanong ke basipau ke dekat ke ba arpun rio arpu pra ke ong namar kata tuat shepting yaki naba amdan ke ru balatam ya ke ba an ampen pau bat balaburi ya ke ban ampen tim Henry pin kam shepting yau tau bala ban penjan bat ya ke mensim bat ya ke met hadujong Idon kam ban shepting yau ta ubala ban penyap ya kemet bat ya kemensim hadujak kajing buri kayan kan namla ban yada yangi na kajing shepting jong kene perthai Henry kajing shepting kajing yau blai kala ban pelaj im yangi na kajing sniu jong kene perthai kajing buri kadai kawai pan kalat ban yada ban laj na ka jingdu lani sya rong no lani sya tu no ka jingbu ri kadai kawai pat kalat ban yada ban laj na ka jingdu lani sya tu no kanu kamar ka bakordor kanu kamar ka bangi khenkor ngi ju persang ban ri ban sumar ban laj na ka jing sya tu lani sya rong kat banang mi kisngi kat tanang jor ke jing sya tu nang jor ke jing sya kendang ye ki yeng kisem ki baharu kom ke bangi yo ya ke jing tu ya ki kali ya ki mar ki mata ki bakordor la ki long na ki yeng kisem na ki dukan wat la persyang ban ri ban sumar wat ban bu da ki kor ki bala ban pech ban kmi henry kat tanang jor wadap deng jong ke jing sumar dang sya kini dang sya tu no ki khon Israel ki lalen yar ki korden namar bala sya kini no ya ke senduk ke jutang haki Filistia ka kitab ka baning kong Samuel kalenong ka basaw ke khot ka balai ka ong kita ki pat ba ki balayawan sya ka jaka syong dara ki laya ong balai utrai ula syo yang imenta hakmat ki Filistia yang ini alat shim shangi na Shiloh
ya ka sindok ka jutang utrai bakan wan hap deng jangi ya ka ban pen im yangi nakti ki nong shun jangi ikon Israel kilamat ya ka jing kordet kilamat ya ka jing janjar kiladon hap deng jong ka jing do bor kami ka kenrom ka kenram hap deng jong ki do no ya ka shong suk shong san namar bala syakni no ya ka senduk ka jutang para bengej beij lara syakni no ya ka senduk ka jutang jong ka dak nut ka jongi kan long ka jingdu ka bakraw bau blay ru un mi no nanga banapi uman sim jong blay go badon ha ka senduk ka jutang un mi no nanga banapi ka senduk ka jutang ka jonga bat jong pi kan long ka basuda bat ka bathli namar katangi dan kam banting kai ban buri yaka kenang baki nong tu kinom yo bantu lane penpe yakaru kakmi ka jong Moses kala persyang ban buri yalau jong khun hadu lai benai kamla syu ban buri haba kamla syu ban buri kalawan ka jing syap tieng haka namar baka jing baka an kadon ha Egypt ban penyap yaki khulung Israel lan ki khun jaki jiu kibat khun senrang kani kalong kami kala persyang ban thau yakilat kumno ban pelat im yau khun bob habriu jongka haba kamla syu ban buri kala thau daka syang daki thung syut bat kalapi kala lapi daka dau bertha bat kala ta daka besiang tang naka benta ban ri pen im yau khun kamban si ban IT ladi naka benta ukhun jongka ban shna daka ni kasyang ban ri pen im yau khun bab habriu jongka ke jingkeli kalong ki ki mar ki bakor dor ki ba pi persyang ban sumar ban kunai ban tingkai ban ri kendong yak a ki jiu ki khon Israel ki persyang ban sumar yaka senduk ke jutang ban kunai ban tingkai yaka kakmi ke jong Moses kari kendong ilau jong khon wa I jongka ka pat kamar ka ba kordor ka ba manga maphi ngi persyang ban sumar ban kunai ban tingkai kenang baki we kenam yo ban tu no lani ban kni no namar ke di kemar ke jonga ba ke jong phi ka we kamar ka ba kordor kamar ka ba don kam ka ba ngim kwa baki we kin tu no lani ki wei pat ki bor kin tu no lani kin sha rong no kadai ka jingmut ka jing perkhan ka jingmut ka jing perkhan kadai ka mar ka ba kordor ka ba ngi ai ban perkhat ya ka ba dei ha ka jing em ka jangi baki wei pat ki bor kinam yo ban kni no lani ban rong no ya ki jingmut ki jing perkhat ka jangi unong ruai uong jingmut bathala ki her klem larkam keleng ki sakma bat ki pau hakikam upol haka shiti ka ba ar che ki koren kalenong ka ba shipau ka de khat ka ba san ong pen kalon no ken ya ki jingmut bathala jong phi pendam ya ki jing perkhat baro haka jing ko ngu yo blai wat ai ba ken ka jingmut ka jing perkhat ka ba bet ka jong phi kan ngam se ka jing thala yo pi sha rong bakla sha kni no ya ka jingmut ka jing perkhat ka ba dei ka ba bha ka jong phi upol uong pendem ya ka jing perkhat baro ha ka jing pen ko ngu yau Chris ka ba ar kamar ka ba kordor ka ba ngidei ban tingkai ka ba ngidei ban kunai bhaya ka dei ka jinget kamar ka ba kordor ka ba ngidei ban kunai ka ba ngidei ban tingkai ka dei ka jinget upol ha ka chithi shikin nong room ka lanong ka ba phra ka de khot ka ba lai pusan wong ubala ban penya klat no yangi na ka jing it ka jong Chris kala not lani ka shipa
ka jing pen si tom ben lani ka jing tngan lani ka jing ling khoi lani ka jing ma lani ka white lam hatu don mo ka wei pat ka atiar lani don mo de ki wei pat ki bor ki bala ban pedia khlat no ya ka jing dei ka ba jan bat ublei bat u Jesus Christ ka bala IT ya ka jing hau dang shen ka jing sang samla KGP snat sep ngi kala pelat ya ka film naban bat ngi I hang tu bada ka jinget ka bas kem hau Jesus Christ hab ban len yaladi nakabanta u Jesus Christ ban I no ya ka ying ka sem ban kentai ya ki jingdon ke jing em ya ki mar ke ba kordor jong ke ka berthei henry ban bat kem ban ris kem ya ka jinget bala IT hau Jesus Christ ban bot ya Jesus Christ Paul uong yang ban im kalong Chris bat ban yap ka jing mentoy ken. Compare la da sha pen sitom, compare la da sha le ben, compare la da sha set bendi tang bakim la ban kni no ya ka jingai. Sha len themau, sha pen sitom bon sin, Henry kim la pat ban kni no ya ka jingai bala IT hau Jesus Christ. Peluang ngalaya le ya kata ka jingle babha ngala pendap ya ka jinge pen ngala ri ya la ka jinge wat hap deng ka jing sha pen sitom u pol u rik hap ya la ka jinge kani ka dei ka jing bore ka bangi pen ni tingka ya la de ba ka bor jong ke ka perthei kanam la asatia ban kni no ya ka jinge ka jongi hau blai bayam ka jingburi ka penlong ya ki wei ban nom tip ya ka ei ka ba phile lane phi perkhan ka jingburi ka penlong ya ki wei bakin nom tip ya ka ei ka ba phile lane phi perkhan bon sin ka ei ka ba ngingile ngim kwa ba ki wei kentem ngim kwa ban ya thu hanu ru ya ka ei ka ba mangingile baka ei ka bangele kan long ka bakirpang tang hangahi marway ngim kwa baniat hu hai mei pa ngim kwa baniat hu ha ki ba I ki ba thon ngim kwa baniat hu ha ki parlok ki parajor henry ka don ha ka jingle ka jonga ka ba marway shimet ngaburi ye kani ngam kwa baniat hu teng wat anda bala mensaru dang buri u Joseph bat kamari kila ya wat ya Jisu kila syam ha ka temple kiong kukun balai mile kumni yangi ngilawat yame henry ka jubab nau Jisu wang balai piawat yanga phimtip bakade yanga banlong syapang ki ru ki jong pa jonga kini ki arngut kim syam phang shu ya kini ke jingong henry ka mari kalari kendong ya kini ke jingong ha ka dok nut jongka kalari kendong ya kini ke jingong ha ka dok nut jongka ke jingong ka ba kordor kalabu ha ke jingmut ke jing perkhat ke jongka balai bau Jisu ukun jangka ukren ya kini ke kentin kam kwa bakani ke jingong kan ja kan do kan dam no naka henry kayai ri kendong ha ka do nut jongka ki hemben ke jong Joseph haba kileo I yo para bawan syaka jaka ka baki kidon kilaya sela para meki kadi kalat nakabanta jongi bangin yo banle yo new para ubau pa u I yu minta ti kalau di ka kabu yangi bangin yo ban le ban penihar keput yau niu para jangi kini ki hemben kila shim ya karai bam minta andai ban penyap no lani ban penjenjaru lani ban dino yu kei kabala penlong kalong ba kini ki hemben kila pensitom ya u Joseph bat kila dino yau bat ka khubor ka bakini ki hemmen kila lech shauk pa banong ko pa
ngila syam ya kini ka sapti ka jong para jong i khon jong me u Joseph bai kini ka sapti ka ba thop ron ka bala khasnam ka bala bitsnam ka ba kimrat klau kila patar yu ngi syam satang ya kini ka sapti kat no ka long ka jing ngau si ka ba kraw yo pa ban yo ya ka ba kum kini ka khubor yo khon ba e jong u bagi himen ke wanra ya ka ba kum kini ka khubor ka long ka jing buri ka jongki ban nam yet hu hauk pa ha ka keme bakasa ka jing tip tang haki ka di ka jing buri ka badon haki para bengej be hang no ngien buri yaladi ka jing kali ka long hang no ngien buri yaladi ngi persyang banwat ya ka jaka ngi syam ya ka jaka ka bakhoj opleng kadai kani ka jaka ka babyang bangin buri yaladi kadai kani ka jaka ka bakhoj ka ba itanat kani tipleng ka jaka ka babyang bangin buri yaladi bangin penjat haj yaladi bangin syong ha ka bakum kani ka jaka Barok ngi angnut ban yo ya ka bakum keni ka jaka ngi persyang ban le kat la kat yai ban ri khoj ya la ka jaka ha bangi syam ya ka jaka ka bakhoj kata ka long ka babyang bat ai jing hun na ka banta jangi bangin yo ban syong ban ri nang tangi lech ka jing shisha ngi syam ba ka neru ka de ka nong rem ka babyang ban bu ri yalade nalor ka jaka ka bakhoj ka jaka ka ba itanat ka jaka ka ba byang ban buri ngi syam saya ka ni ka wei pat ka nong rem jong ka jing shisha ka nong rem ka ba scam kan di ti ka de ka nong rem ka ba byang bangin pen scam yaladi ban buri ha ka ba kum ka ni ka jaka jong ka jing shisha ka de ka nong rem ka bangi persyang ban penyang yaladi ban buri yaladi hangta ngisyam hakaniru kalong kababyang ban buri o nalor ka jaka ka bakhoj ka ba itanan nalor ka nongrim ka ba shisha ka babyang ngisyam ru ya ka jinglong ka babha ka jongka bakani ka dei ka jaka ka babyang bangin buri yaladi wat lakataru habangila syam yakiniki light liki jaka ka jaka ka bakhoj ka jaka jong ka nongrim jong ka jing shisha bat ka jinglong ka babha henry ngidang rit mensim empat sngo shingan ngidang sngo artatin ngidang syap ting ngidang du jingkermen kampat ai hangi ya ka jingtengan wat ladangila syam ya ka bakat kani ka jakaru habala syam ya ka jaka ka bakhoj teng dang sya pentengit yaladi wat anda habala don hap deng jong kata ka jaka ka bakhoj dang sya pentengit anda habala yeng hakan nongrim jong ka jing shisha sngeu kumbala byang kata ka nongrim jong ka jing shisha henry dang sya penkelon habala lech ke jinglong ka babha ka basniu ka wan ban be nadin hangno ka jaka ka bangidon ban buri ngilech ke jaka ka bakhoj hangta kampat long ngilech ke nongrem jong ke jing shisha hangta kampat biang ngilech ke jinglong ka babha kani ka basniu ka wan be nadin kasam ka basau pon riu ka ngublei ulong ka jakari bat ka bor jonga ka jingrap bahajan haga jenjar namar kata ngan syepting la ka kela ka khendau balapen ki kilo mapdeng ku diriau ngan syepting namar ublei ulong ka jakari ublei jongi ulong ka jakari tangkan di ka nongrim ka baskem ka ba ayangi ka jingkermen ujub uang hang noti ke jingkermen jonga wei bala ban yo i ke jingkermen jonga kaspa kamla ban pelat im yu ke jingdon jengki khon ke jongum kimla ban yarap yu ke jingdon ka ba i ke jongu kamla ban serpa yu
ki bahayeng ki basem ki jingai no ana u mano te banis ngaulem ong ujob hangnu ka jingkermen janga para bengej bit namar kata ka jakari ka jangi ka long tang hau trai ubau blai ubalaban kedup yang badepi la ka long menmit chiteng senya la ka long mensngi la ka long haki jaka ke bajngai haki riklau la ka long haki rithem trai ulong ka jakari shanungan phet laj name ladangan kiu syabneng hak mi medan hangta ladangan siang je ke jingtia anyamra hak mi medan hangta ublei ulong ka jakari nakabanta jeng ublein kerku nakabanta kaburam jengu amen timenta pet ngilapoi artat syakaban penkot ya kene ka program kabangi ngidon hakene ka por tungin yo sngew shwa ya ka jingrwai ka bakerpang na ka Sinat Standing Choir ka jingrwai ka bakerteng ngalahun kamansim. Tinglapoi sya ka benta ya ka bangin penwai no ya ka ne ka program ka jangi ya ka ne ka por
Tengi ngach kem ba ublay un isnay ban kerku, ublay un isnay ban pendap daw mensim hapdeng jangi. Ki ba iit bat ki ba ngap ya kani ka program. Ngin ya penwai no da ka bang bu ka jingdwai bat ban airu ya ka jingkerku penwai. Ablay tu isnay ya ka ban pedyang ya ki benta baro. Ki ba dan ya ka ban pendap ha kani ka por. Baki ki ei baro. Ki balayo ban pendap. Kinam long ko kenrat. Tang ban pendap ya ka program. Henry kan long ka ba kiu saj hakmat jangme. Ba ban min snay ban pedyang. Batru ba men kerku. Baki kubor ka ketien ka ba im ka jangme. Lembat ki jingrwa ya ro yeme. Kin long ki ba mi atrai. Mi kerku. Naka bantah ki tu ki ba iit ban ngap bat syak skor. Kendalong kum ki dawai ki ban tei. Ki ban thau thmai ki ban pen klan ye ka jing im bat met bat mensim ayut rai nganong akhmat jangme to isnai ban pedyang bat da ka bakir khu ye ka jing im ka jangi man la ka sngi ai be ka jing ai ka jong Jesus Christ baut rai ka jing it ba ka jong blai wak pa ka jing slok ka bar mensim ba khu kini lai be blain long blai obane shong kar hai lembat ngi hot lembat kitu baro ru ki ba it ban shakri me Nada mentah jadi kebabam jukun. Amen.